Hello perlok, nga ai kublai biang ya pi baro, ki baju pet ya ki video ki jonga, hashwa ben sedang ya kane ka video, mentang kerpan, ya kito ki bawan thamai ha kane ka video, ban ya like, share bat subscribe, bat ru ya sya sipor, ban pet ya kane ka video, hadu ka bakut. Kila don, ketuk kendengun, ki pararang ya kai ki barim Ronaldo, ki ba uju ya kai lang, haki klub baper, haki por menchua. Bun na pedeng jengki kila syong thai na kum urani ubala syong thai na hakarta ka balai pesan snem na ka kami kai football Toni Kroos hakarta ka balai pesan snem ubala syong thai na ka klub Real Madrid Osil hakarta ka balai pesan snem Iker Casillas jong ka Real Madrid bat Marcelo ka Brazil para nong kai lang ki jong na ka klub Real Madrid kini barok ki para bayalek kai klub lang Ronaldo kila syong thai lut ndrei kumbang ko wektin karta ka datang unumbar ha unde player ubam ju syong thai ban praktis bat ban training bat ubat rang dik ban yat gol bat ban Korea ka jingjab kumba kalapau menta ba klur yalek kai ka Al Nassr Ronaldo udang peteng ban pau ne yalek kai ba haman la ki jing yalek kai ki jong bat ban tep kol ru ya ki gol ki ba itenan laong Paulo Sergio watlah hakarta ka basau bosnem Ronaldo umpen idak ba udang telot haka rukum yalek kai ka jong ulat heb hadu live arkol na ki live terusin ba umi madan na ka benta ka Al Nassr menta ka Samoy bat udang yak sai menta ban poi sya ka si hajar gol bat syem la pen kano ka jing perkat ban syong thai kum do pen pau unde uparari halor ka jinglong Ronaldo upara nong Portugal Ronaldo Paulo Sergio badan ha Saudi Arabia kum manager ka Al Aqdad ula pen pau ba wisir ya ka jinglong Ronaldo ula ya thuru ba ude unong ra lama na ka benta ka jing yakun badelang ba ka jingdon Ronaldo ba hadu ka nekelik ka saya yeu ba shu Paulo Sergio ula pen pau baka jingdan Ronaldo ula aisybun ka jingsyai bat ka jing hikai ula beteng ru ban tep ki kol ki ba phalla haman la ki jing yalai kai ki ba ushim menta